kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom so po ania Fire Brigade Shillong. Regat bat ka Fitorium, ka dukan ki tiar kilan met ka babhatam, hakador ka babin. Ki Borsen Shar jong Karibhoi District, ringkat lang bat ki officer jong Meghalaya State Pollution Control Board. Haka arp sautre gurampang arajar arpway kila her jurep banwat ya ka jing shisha halor ka jing keno chiki pajba bat nak seng samla jong shnong umroi nongra batu nak shnong lum dait kla boirembong halor ka jing penlang thop yau tpe dewyong hajan kawa umyam hakini ka jing jurep lalam kmat dau additional deputy commissioner jong Karibhoi District uba Bante J Kharshandi lembat uba JF Lamurong uba lami khmat ya ka Meghalaya State Pollution Control Board ringkat lang bagi noi lam jang ka snong lum dai kla boirembong bat na ka umroi nongra bat kiwe kani ka jing jurep kalong hadien ba usamla ban ya teilang lapang na ka snong umroi nongra bat usamla tingshan makri kila aisendon da ka jing tho sha ka deputy commissioner jang Karibhoi District da ka ba ujor halor kani ka jing penlang ya udupai dewyong da ka ba keno ba kani ka kata ya ka khoj ka suba jang ka wa umyam bat rui ka khoi ka khya jang ki pai ba nong song snong ki song ban ai blai ka jing pular ka jong ki ba kila pular makin sim khya ai kane ba weng no yo ne uklengkar bat ha ka jong por gi kendu ro bat ki nong ilam jong ka snong lum dikla i acting rumba snong jing kren ka jong iro kala ai jing kermen yang ki samla jong ka snong lum dikla hi ba insa penbet ya ka meeting la sensajan ban rai ha ka meeting ban weng no yo ni kelengkar bat ha ka jong por ba lada kinong iram snong kimnum weng lada kidang INOC ban bu lane ban stok yuni uklingkar apa rumyam la kaliang ajungi ki samla ni lalong ki balakre ban ya chalor ka an chalor ba kamalor bat ngi so ban pau pat kalong ka ba strat ai ko jingkreng ka jungki kalong ka bala ai men sim ki samla bat ka jing sange yuni klingkar ko ban yitu pajba angne ba nadu kat arterik mentau benai ya jing stok lane ka jing wan bu yuni uklingkar nadu katugas ni kila sange tat adu mentah kalong ba ai pas sungtanat bergelong ro ba job tinga soban ai khuble yak yakinong ilam snong ba kila yak kongo lam nakmenta ka bha kamian ka koi ka khia hapo snong po thau tinga ai khuble ro yaki bor jong district ki bala sim khia hadu kani kasngi ba menta banwan ban inspect yakni ka jikabu yakni ki klingkar habro art ni kini jika kiburan hapo jong kirut wa ban kum kani hang nele kiburan hapo preng snong hajan jong ki kisam jong kibro tehenrai ke bostran ban kaliang ke jong kiro kilai trelang bat ngi kum kisamla nakemta ban wara ya ke jing ha hapo snong po thau hi namar kum bangi tip shahi bo klingkar udai syaw bakta ya ke koi ke khia ban wara sibun kijak jingpang kum bolong hangte hapo lumsnong kabla jaru hangte hapo kawa lukha tehenrai ngim kwa bakan jaha kane kasnong kajungi tehenrai ngasu ai khublai ba kerpangi ki bor jong district bagila simkhia halor